Ka Germany kala ap kemang mentah ya ka Spain ha ka quarter final jong ka Euro ar hajar ar fusau hadin bakala pelim ya ka Denmark da ar lanon mende ka step perngap ha ka jingya la kai ka bala haban pensangai hadu 10 minit ha ka minit da lai fusan na ka daw ka jingter ulaba ba ka jingke ka er yong erngin hadin bala beteng biang ya ka jingya la kai ka Germany kala tap arkul kata ha ka minit basan paulai bala tap da u Havertz lengba ka penalti badu Jamal ulah tep jaga gol ka baar haka minit bahan riu popra lengba kane ka jingjob ka Germany kipaj ba mentakil ap kemang banyo i baka Spain kan pelempat ya ka Georgia kiban yakun sibit kamit palat siteng senya haka por hat ar siteng lada ka Spain kalaban pelem ya ka Georgia on sakhi win ka perthai barok kawai haka quarter final namar in yok ban sakhi ya ka jingya la kai ka ban syong sitam kata ka Germany ka badai ka trying ka ba pelong ya ka Euro ar hajar ar fusau Persia ka Spain ka bala peni ya ka jingklan bor jongka hakane ka Euro ar hajar ar fusau haba pai sa ka Copa America ka Chile kala yak hatbat ka Canada klem da don batap gol kat ba ka Argentina pat kala penlim ya ka Peru da ar lanot wala Messi ubadon haka jing mensau malu mala uklemi madan lagi teki arkul atep da Lautaro Martinez haka Euro ar hajar ar fusau sibit ka main in sakhi ya ka England Persia ka Slovakia haka por khandai steng ka Spain Persia ka Georgia haka por khat ar steng haka Copa America la sai ka step am sakhi ya ka Mexico Persia ka Ecuador ka Jamaica Persia ka Venezuela haka por san siteng menstep kublai apiki para loki para Georgia ta hadu begini sembiang haka waipat ka video kublai sibon